Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Hanyo Trap Youth Council West Khasi Hills District kat Pratrik Risau arajar arpulai kalalai banyak kendo yo District Forest Officer haringkat bat ki jingtho bandawa banam I clearance certificate ika karkhana MD Ferro Alloys kabadan ha jaru rubiang West Khasi Hills kinongkit kam ke HYC kila penpau nakaliang District Forest Officer ulaong baya kata ka benta unsapha shekibor bahalor ke HYC namar kata kala kintu yi bor bahalor bakim dai ban ai ka clearance bat ladaan ai ru dai ban peduk pendamno namar ka HYC ka yoi ha kini ki snam balala ka jingdon jong ki karkhana kalong ka jing mentoy tang yi ki katto kat ningut ki reo shimet henrei kanamon ra ka jing bentoy yi ki nong song snong bat ru yi ki paradok parasnam shisho ka HYC kala pen pauru bagate ka karkhana ka don ru wat hajan jong ka wa kaban sakta ya kawa keju kopor baru ye jing long jing man jong ka mariang pat kum juru iki pat ba ha ka badang ha gini ki benai nakaliang ka HYC kala ban ye kendo yo deputy commissioner ka district bandawa ban penlong ye ka public hearing ha ka ba DC ulaong ba unpa ha gi bor bahalor ha ka be dei pat ka jingdawa jong ka HYC nakaliang jong ko HYC West Khasi Hills District ta ka janmet ni nakliang jongi kaseng ni lawan bu jing tho ha I district officer forest officer jong ka West Khasi Hills District Noston ka jingwan bu jongi ya ka digesti kalong ba man kerpat banam I clearance certificate ya ka MD Ferro Alloy ka badan hang thia jaru hasnong riang West Khasi Hills District di ha jing ya kren jongi ba di sar DFO di Sarwan nakaliang jogi ilaong ba yakani ka benta kabangi kum kaseng lawan bu yakani ka jingtho in forward shekibor bahalora sete silong ti nakaliang jogi kum kaseng hagde berkani ka benta ni dawa yakibor bahalor ba lada kila dep ay yakani ka clearance sya kani ka kompedi kidai ban penduno bat pendamno mat nata lada kimpat ai kemud ni kerpat yaki bakin nam ai te keseng yusukya ya ke jingdon jong ki kani ka karkhana namar ba tang ya ki karkhana ki bladon sapo West Khasi Hills District Shibun ki jing e ka ba ki pai ba ki kendo kan nom don ke jing mentoy e yaki ba yaki pai ba mat kumju ru yaki nong song snong te ladang kidi kinang bun kanang mara yaki jing e yaki nong song snong tingi kum keseng habdei berkani ni dawai ki bor bahalor bande ya ke badan kam ba ndai ban ailat ba kane ka karkhana kanang ya shakmat amar ngi yoi te ha ka jing ya lenti jongi kum ga sadep ban dawa ban pendong ya ka public hearing te hadin kata da kaliang jong DC la ban ong AA bat ula shujuba ba unsu pha ki jing tho shiki bor bahalor te hadin jo ganding ilayo ya ke city lang ba jung DC bat kawan ke city na ka Meghalaya State Pollution Control Board kadi ke city ka ong ba ka jingbu ya kane ka MD Ferro Alloy hangthi ha jaru ngin nanom kam e ban pendong ya ka public hearing nama katkum ki kendon hana ba katai ka karkhana ka laai ba kadi ban ka penmi ya kata ka TFA kata ka TFA kemud ba ki penmi live ho hajar sistem te hana ba lada ki penmi tang kata kino ki karkhana kimda don taman bu ya ka public hearing tingi ngis ko pla ga bidi ba kadi ka benta tip kalong kumdong ngi namar bang himpuli ha bidi ba kadi ka lan dai tanggawi kalong ba nakliang jungi kum kaseng lada kum kidi ki karkhana ki penjot ya kamariang la ni ya jing don jo ki dong song snong la di kiwa ki kemud ba minang yai budin bai bat ngin yai persa bat hagabidi bat ki jing don kidi ki karkhana ki budan hapo West Khasi Hills District na yang jongi kum kaseng ya mata shakmat minang yai budin ngin yai le beteng e ba kim dei ban ta ye ki nong song snong la ni ya jing long jo kamariang kata kadi ki jing kwa jung ba ki jing don jo ki karkhana ngi kwa la kumno kidi ban a jing to ki nong song snong lada kadon ka jing matoy tang yo way arngot na kalyang jungi ngim kwa dali dei ban ngim kwa ba kano ka jing wan seng iker khana kan dei ka jing matoy tang ki dong way ban wan kicit ka spa ka jungi nrei ban ai jing matoy ki parodo parasnam jungi kanam ai kata ka dei
kabang nyimpwa dalai bat nak liang jong iru kum kaseng nyimpwa hiru bar ini adon mata bar kita pangyo ia bar kita kata kadai ke jingkwa jong bar ni kwa hi labang itre ngi khun ya kadiru ngi khun hadu bada job ladang im job ru kata ka song ha ke jing yele ka jong i henry di persang hi on pen i ya ke jing man yo ka jing shania na poi ba kata kadai ke jing ka thong jong i kum kaseng ki choi si